Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Katba kajing khon ya ke election ha Manipur kadang yan. Ukpa jong uwe Kyrtong kaseng NPP ula Pynmynsaw hadien ba ula Shah sian. Utay urang ba ubala Shah Siat bat Pynmynsaw. Uday ubala tep Kyrtong kum usham Jai Singh. Katba ukhon jong ubaya khon ya ke election uday el Sanjoy Singh. Unong ya lamba hedu ke NPP Conrad ula lejngo ya utay urang ba ha aspatal. Ha kajing sanran lang usembut menteri rang ba ka Meghalaya uba Preston Tensong bat kiwe. Conrad ula ong ba usham Jai Singh ula Shah Siat bat Pynmynsaw ha kapor badang yat kajing lap election haya ripok yam bam leikai. Ula ong ba kum kini ki jingja ki penthok bria ya kajing sanchar pat ba. Bat ula kentu ya ki election commission jong kari India bakan pen halor kini ki jingja ha Manipur.